Khublei shibun ïa phi baroh. Ka jingpyntip na bynta ki khubor lait kam hikai, te ki don lai tylli ki post assistant lecturer, te ar tylli ki dei hapoh Jowai Presbyterian Higher Secondary School. Invite application in standard form for two posts, that is assistant lecturer in English and assistant lecturer in political science. Qualification, master in English and master in political science, preferable with B.Ed. Age limit not above 40 years. Pay scale 12,000 to 22,100 plus other allowance as admissible under the rule. Date of interview kan dei 30 tarik August 2022, ka por ka dei 11 baje mynstep. Application phi hap ban submit hapoh office jong school on or before 26/8/2022 from 10 a.m. to 3 p.m., na 10 baje haduh 3 baje. Na bynta ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ïa kine ki number kiba la ai hangne. 9485437099, lane 8837088740. Phi lah ban kylli hi ïa ki jingdonkam baroh na kine ki number phone kiba la ai. Sa kawei pat, urgently required teacher for sociology, MA preferable, B.Ed at Saint Francis de Assisi Higher Secondary School, Umbir, private school, salary negotiable, contact number 8837387516. Te kane pat de phin shu phone beit namar ba ki donkam kyrkieh. Te ïa ka tulop phi hap ban ïakren hi ma phi, mar la ai u number phone. Tang kine hi ki jingpyntip, khublei shibun.